Kane ka dei ka pung Mawlangkhar kaba itynnad tam hangne ha thaiñ West. Peit ba ngin sa ai khwai kha bam la 16 tarik bnai ba 10 mynta hi u snem. Te ngi khot ngi wer ïa paralok rawan sa ïa wan ha katu ka sngi kaba dei 16 tarik. Ki prize ruh ki long kiba rit tang ba ki long kiba itynnad bha. Ka dor tiket ki dei 500, ki don haduh 11 tylli ki phew hajar. Te ka parking ruh peit da ki hajar kali kin ñiam ha kane ka jaka, lada phi wan ïeng hangne ruh wan. Katno phi rah kali ruh ka bun bha kane ka madan parking hangne harud surok hi jong kane ka pung. Peit ka pung ka don ha tban. Peit te ngin theh dohkha mynta ka sngi kaba dei 8 tarik. Te to ngin theh ki dohkha kiba best bha haduh 4 kwintal shiteng. Hynrei u pung u long uba rit, hynrei ngin theh shibun ki dohkha namar ka dei tang ka jingkhwai kha bam. Te sa wan paralok, wat khuslai, ka parking ruh ka don hi harud surok jong kane ka pung. Te khot ngi wer kiba sngewtynnat khwai kha bam sa wan ha tu ka sngi.